kublai pi baro syakatup kubor jungi kedan Bosco Media Network. Kimat ki bakong san mentaka singi kilong. Kentu sembut Menteri Rangba Uprastun Tensong yaki kemi ki kepa ban pet ngor ya laki khon ban amsha ya lambakla. Kajingwan ra eka village council kan penkluma ya ka rukam sensyar kat kum ki riti ki dustur. Endang bishar banyak ka KHADC yaki kendrum kendram lengdo soyong. Ban dawa ka JSU war Jantia Circle rengkat bat kasnat sendai ban snai no ya ka jingking hawa lakro ka badon hasurok muktapur borkat. Tementang ni paj ki kubor ki bak kambania. Usembut Menteri Rangba uba Prestun Tensong mentakasngi ula kentu ya ki kemi ki kepa bakin pet ngor ya laki jong ki khon bakin nam sha elam bakla. Uba Tensong ulaya thu ya kani hakilat pathai kubor hadin bala syam badon ki samla lot ki bala don kti hakajing pen bethai bom hakandai lat knamba kanum don kajing pen thut ya ka syong suk syong sngan haka imlang ka salang. Jengker phat jongi na ka sarkar kong kum ki kemi ki pa ngathai ngi don kam man dikit khle lang ni kani bat ban kentu ban ai ke jengmut ke jeng perkhat ki khon ba kani kam de kelenti ka bangila ban poi sa kata kathong ban ong ba ngi e ya kata kari ya jaj ben riu lan e ya ka snong ya ka thau barok ko wi ten re nga ong e pi ka lenti ya ka bangide ban ya ni la su tho e ba ka juk ka bamenta amde ka sans peus nem suwa ni ka juk ka batamai ka juk ka balong su kompetitif dengan ngasung ban ong ba nadu ki kemi ki pa ki bahing pasem jong ki khon samla jong ngaru ki khon ki ti jong ngasung ban ong ba ngi hap ani kai mangi ki kemi pa kanan ban penting na bagi khon jong i kinam sa ya lam bakla ha kini ki jajing mut ki jing perkat namar ko mo pi to ya thu yang ka ki ka bakhat du ka ki jing mentoi de ta ki jing do ni mentoi sudah bat ke penting pesmi ki brio nang ta ki bapli ki balui ki baptip ya kam nang kondo la dengi le kam ne nga thai kam bha bat kam itana tena ka daw ngi na kalyang ka sarkari na kaan kan ya chekmat la ka jong ka banta ban le khanang ba komo phi kam de shu ban jia kan ne ka ka ban kta ya ka im ya ka yap jong ki paj ba no so snom jong ki jala jong ki bro ko bi phi ka ba ngai na kalyang jong ni ka sarkar ka mangi kerpat kolong ya kini ki khna samla ba kim de ban su thu bakla ba ka jing e ya kari ba ya ka jaj ban riu don bun ki sertap ban perkhat ya kata habi piong pi e ya kari ya ka jaj ban riu ya ka pur ya ka jaj ya ka yeng ya ka sem mde de ka ne ki jing e snam mde ka dei ba phin nang kong e phin pen klan swai ka ki jat la jong kumno bangala bante ya ka yeng ka sem la jong kumno ngala bante ya ka snong ka thau bat kumno bangala bante ya kari bat ka jaj ben riu ngathai kata ka de ka bedun kam e na wan ta ki kon samla ka de ka juk ko mentah Chief Executive Member ka Khasi Hills Autonomous District Council uba Ti Khan mentakasngi ulaya tho bakaliang Sensyar United Democratic Alliance ka kershan ya uba lampang bla banlong ulampang bathamai jong ka council uba Khan ulaong baka council ka pediang ya ki jing ai jing mut jong ka sarkar jilla ya ka sarkar India badai ban penkela ya ka 6th schedule hendrai menjur pat ya ka jingdon jongki unrepresentative bat ya ka village council habakran hakilat pathai kubor uba Khan ulaya tho baka sarkar ka slam ban pelaj ya ki scheme jo ka sarkar India shaka council nakaliang ka jungi mentakasngi ba ya kren sani bha ka long bangi menjur pat ya ka jing rai jo ka sarkar ban dan ya ki village council ka jing bo menjur jungi ya ka ni nama ka long bangi syai kai ka jing thumu jong ka sarkar ba khaba menjur ka village council namar kumbang yang halo ka nong rim banadu basdam ba ka nono ka amendment ka 6 schedule ka de ban long ban nang pantlanya ke traditional institution ki bangi don ka bamut idor basno kaya ta ka daw ka nono ka jingwan ra ya ka amendment ka ban penkela dur ya ki traditional institution jungi nakaliang ka jungi ngin menjur dalile ya kata but ya kan dirung in sapen sengaw ka delegation ka pangin sekendu UCM ba nakaliang jungi ko banyo jing syai ngani la ka village council ka bagi temu kadai ne em kat kung jing temu jong ka home ministry bakin dan kita ki cluster council ka pamut ba ki ngan suai nuk sai fi ka pamut ba ka shifo tuli snong kindan ka council ha ka bau sherman unde urang ba snong tingin menjur kata namar ba kumno mentala da shifo tuli darbasnong kin ha ka we ka council but we sherman
urang ba sinong nangui ke sinong unlong chairman jo kata council ka ban hap jo ki sifo tli sinong kanum ya hap bag ngenget ki pat ba ki menjur ka ni pat ha ka ju poru kan sawara no ke jingkul mar ya ka rukom sensar kadar ke badan ha ka ri ke jongi ka balong kat kum kiritik dustu Kakasi Hills Autonomous District Council mentakasngi kalau ong bakandang haban bishar banya bat ki kenrum kenram ki bayade beruleng do soyong. Habakren halor ka jingdawa jong ki khon ki hajar hapo ka lama jong ka Joint Action Committee badai ban weng no e uleng do soyong nakadaw jong ka jingpen hap ki katu ka ne kishnong ka soyong Shahima Jirang u Chief Executive Member ka KHADC uba Jambor War ula batai halor ka ne ka phang. Te nagaliang jongi ru kum ka council ngila ya persang ya kabar ya bishar bnia ya kene kam ngila pan ya ki syukos na u lendok soyong ngila pan ya ka jing pensai na u em jong ka hima jirang te kini kila nang ya submit ya kini ki jing pensai ki jongki bat ba ya kini ngidang bishar bat ba ngin sa simpade ya karai te fi kalong kumne kalong ba kani ke jingman pen kan mau na kaliam jong ki JAC jong ka ki kun ki hajar jong ka ima so yong kalong ka badai te ya kani ke jing pen kan mau jong ki na kaliam jong ni council menta ngala dang ai ya ka jing patha ya ka order ya ka office ng bau deputy secretary ba un pan ya ka jing pensai na u lendok so yong akabedai bat kani ka complain ke jong ki hadin ba ulen do so yong un ai ke jing pensai ni ya ka syukos reply ke juku te ya kani ke ju ngin sa pha sha hu syakini ki JAC ki bawan ya ba complain ba hadin kata ba nagaliang jong kiru anda ke kinsa pait ya kata ke jing pensai anda kadon kanu ka ba maki ki kwa ban kin thok kin sa kin thok ngin hab ya ki procedure ba hadin kata nagaliang jong ngin sa ya sakmat ya kan kam na ka bentang ban khot ring ya ki ba anda ngila khot ring kan dai kata ka bangin sa sim pade ya ka rai na ka liam jong council kum no onle ha ka dai ba lendo sa yo na ka don sisa ka jing bakla na ka don sisa ka ta ka jing le tam la ne le palat ya ka sensar ka khadar jong ka ima te ka don ka nongrem ya ka council bahkan suspend you tenrei lada ki daipat ki kam ki bangidang la ban ya penbait nakaliang jongi ngi kren sai bang nginum kwa ban chu penhiar khat ya unu ukli nong senchar tenrei ngi kwa pade ban penbha bangirap ya ki kli nong senchar bakin penbait penbiang ya ka senchar ka khadar po ki hima joki yi long kalong kunne baleng ong kumta kalong ba bunsen nga ju penpau ya ke jing susi ba teng ki khun ki hajar jong ki hima ki jongi abagilap ni ginu ki jing duna ha ka sensar ka khadar jong ki kli nong sensar ki wan hangne ha ka jaka bakin wan ban pan ka jing yarap nangi ka council bangin yarap ban pen baitlam ya ka jing duna jong ki kli nong sensar jong ki re directly ki juan hangne ban ong ba pen khat no bolale kumta te na ta kadaw se nangne sakmat nagalang jungi ikwa baki kun ki hajar jong ki hima paper abaki wan hangne ban ai ya ka complain halor ki jing duna jong ki kli nong sensar khadar ke juki kalong bakin pan jing yarap nangi ke council ba ngin yarap ban penbait lam ya ka sensar khadar apo ki hima khanang ba ngin yo ya ka sensar khadar ka ba klan ka ba bait ka ba khui apo ki hima ki juki ki ba apo ka kasih bat kumtung kumbang ngala juong nagapor sa kapor ba kini baro kila asdang nadu kipor kiba la kamslam ba tu jirang ru ada pej ya kesensar khadar gini kisinong tu jirang ru yang skam katakan orang ba unum pun pasu yakin kima ten rei kata gede ka jing snow na kaliang jong jirang na kaliang jong hima jirang ten rei na kaliang jong ka council wat lada kala don kata ka jing ya IT ka jing simti kung makapau kini kot kislah kan new trick ibna approach na marjar kasan kung mangalong ten rei na kaliang jong ngidang kwa ban penbait ya kana ka kam te dei na kata ka daw ba kam dei ka kam ka busuk ni namar ba kila don da ki jing tho ki jing tar ten rei na kaliang jong ngi ju kerpat ya ka JAC ba kan ya sha dei bam na kaliang jong ngi sha liang no
dan rei ngikwa ba ngin dayo ya ka jing besar ka besai bat ka jing honlang na bro liang ke hima la hangnong inbu ya ka himanowa motumo la kadai bakan pun phaibyang sa kasoyong lane kadai bansa ka jirang lane kadai hakanu kanu kurukam ka ba kana kaliang jong ka council akan habban pik benia kamla ban rai kerki Ka Jantia Students Union war Jantia Circle rengkat bat kasnat sendai kelarit ban ujor syau executive engineer ka Jowai South Division PWD Roads bat u assistant engineer Border Roads Subdivision PWD Roads bat dawa ban snano ega jingking hawa lakro kabadon hakasurok Muktapur Borkhat kala sedang ban orpan Kidukhat jong kani ka seng kilaong baki sngo lengo bakani ka jingking kabare ban ne shispasnem menta kala sedang ban pen I ya kidak kishin jong ka jing orpat nagi benta basatru Kinongsong snong kababela para constituency mentagasngi kilaong baki kershan yu MDC Rakesh A Sangma ubala syajit kum UCEM jangka Garo Hills Autonomous District Council Dangshen. Hakabaya day bat kani kinong kershan jong Rakesh A Sangma kilaong baka jingkeno jong kiseng bhalang persya yu UCEM bathamai kilong ki jingkeno ki baklem nong rim. Kilaong ru baka long ke ka ba sngo tenat bat ka ba la ban priang ban keno klem nong rim. Sakanti kon matela ya tomaniyo anjing mana manca tomi acem anjing sakanti masia sakanti na talapna nangja maini gimon tombang acem lawa anjing ni miza mangmango anjing ni haok siel jakchikme kadong mancae anjing ni sida batkepa anjing ni kadonge anjing ni ada anjing ni mama sani bawanggepa nanggepa anjing ni Rakesh A Sangmako lawa badani chonnekinga badani gachipenga anjing gemerkan garus gemerko gepaha ya darang napa talapna nangja Yara mainnya asal gace penga, tingkang macam anjing ko gace pe, ongi ama, Rakesh saksan kusan gace peng ongi ama, anjing sakanti ina nanga, kau Rakesh ko anjing ko, Jawa gepenjat, Jawa Bangal jat ko, mangkat suni Bangal ko tanggal agata, anjing ko mai gata. Badak itu ki kubor ngilapoi syakabakun, tarhado bangin daya syambiang, kublai shibun.